khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Baroh shi katta ïa ka jylla Meghalaya la tip ïa ka kum ka Hub of Education. Ha kaba baroh ki samla na ka thaiñ shatei lam mihngi ki wan ban pyndep ïa ki jingpule bapher bapher. Hynrei mynta ka sorkar MDA ka thmu ban pynkylla noh sha ka Hub of Gambling lane ka ktem jong ka jingkhalai. Ïa kane la ong da u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, u Bah Vincent H Pala, haba kren ha ka jingïalang pynrung dkhot ïa u Bah Emlang Laloo bad kiwei kiwei ki dkhot kiba ym duna ïa ka 100 ngut, ba la pynlong da ka Nartiang Block Congress Committee ha Mission Community Hall, Namdong ha ka sngi Balang. U Bah Pala u la ong ha ka por ka jingsynshar ka Congress, ïa ka Meghalaya la tip ïa ka kum ka Hub of Education. Hynrei kane ka sorkar kaba mynta ka la pynhiar dor ïa ka pule puthi. Bad mynta ha ka pule puthi, ka Meghalaya ka la ïaryngkat dor bad ka jylla Bihar. U Bah Pala u la kynthoh ruh ba ka sorkar MDA kam shym la buh ïa ki shlem ban sumar lane ki rehabilitation center na ka bynta ki samla ba kyrni ha u drok bad kiad. U la kynthoh ruh ïa ka jingkiew dor ka kiad kaba mynshuwa ha ka jingsynshar ka Congress ka long tang 20 tyngka shi klong lane 50 tyngka shi klong. Hynrei la pynkiew arshah. Shuh shuh u Bah Pala u la kynnoh ruh ba ka sorkar MDA ka lute im im peit peit ha kaba la don kata ka kynhun jong ki high level kiba pyllait trok 1000 tylli ha ka shi miet. Bad na kawei pa kawei ka trok ki shim kumba 1.25 lak tyngka. Bad katkum ka jingkheiñ ka jong u, ki kamai 12 klur tyngka ha ka shi miet, khlem da ïakren ïa ki kam kontrak, ka kam thung kam thung jam bad u khaw jong ki baduk. Tang ong ma phi, ka jingthrang ka jong nga toh ban rah ïa ka roi ka par. Te ïohi ka roi ka par mynne, katni. Nei roi te poi shi par. Kam ka ktien, nei roi poi shi par. Te ïohi ha kine ki soo san snem, ha kine ki snem re dep. Na ka yung, ka ïing, poi sa ka sem. Ngam ïoh phi mo man te ïoh, baroh i do shong ïa ka sem. Na ka spah sha ka phew, ju ïoh ïa ka spah u thap hapoh kata. Katni sha ka phew. Hiar ka ïoh ka kot. Te ka mut ni u ïoh ïa ka hajar. Kam ka ktien ka noh man noh ko kane. Ka sorkar lane kane ha kane ka por. Te nga na ka liang jong nga kwah u pynku ïa ka roi ka par. Ha ka ïoh ka kot. Te ïoh phi leh. Mynshuwa te ïoh bam ïa katni ka dih, bam shi dih. Ka ktien ka noh noh, ka ktien noh, bam ka dih. Shi dih bam. Kata em ka. Na ka kup leh ïoh kup i, poi sha ka sem. Em kam ïoh pynku. Pynduh noh ïa kine. Nga kata kata ka jingthrang ka jong nga. Shim ïa kane ka kabu. Wan. U shim ïa kane ka kabu. Ïoh ïaleh ïa kane ka election 2023. Te ïoh ïa ka jingstad. Nga ïoh ïaroh bha ïa ka niam Katholik. Wa em ïa ka niam Katholik. Wa ïoh ïa ka jingstad khamtam sha kane ka dong. Ha shatei shaneng la em ïa ki skur. Tang kawei na ka skur sorkar ym em. Ha kane ka dong wa em ha kane ka Namdong, wa em kata ka RCC shatei sha Khanduli. La ïoh sah beit. Ki dong ki ïong i em kam ko ka jingstad. Hynrei i nguh ïa U Blai, i nguh leh ïa ka niam Katholik, wa ïa ko wanrah ïa kane ka jingstad wa i em kam ha khmat ko. Te sa kawei ka jing, ka jait ka khiah. Hei wan ïoh phi kata ka jait ka khiah. Nalor ba ka thaw ka ïong i, ko man ka thaw ko bun ka kjut. Bun ka kjut. Tang man ka kjut hap ïa beh shatai sha Jowai sha Shillong. Hap shim da ka ram. Ka kjut ym ye ko ïang. Hap shim ki ram. Hadien ban da chait beh. Hap sur ram. Ym em hoi em ka thaw sumar ko biang ha kane ka thaw ka ïong i. Ïoh ïoh ka chait ka khiah. Wa em kam duh ka roi ka par, lada kine ar tylli ym em ki, ham ju luti u em ka roi ka par. Kawei toh kane, ka chait ka khiah wa khmat duh. Dep nei te, sa ka stad ka tip. U bru, lane ka bru. Wa em ar tylli ni. Ar tylli kine. Ka roi ka par na wan hi ka. Kata toh, ka jing jingemkam sha kane ka dong ka jong i. Ho, ju i toh kane ka thaiñ jong i, wa i mih ha ka rep ka riang. Emkam shibun ka jingïarap na liang ka rep ka riang. Te ka rep ka riang, nga em ha ka department ko ju ïarap ïa ka rep ka riang. Te ïoh um ju u leh kam ute u officer ha ka department. Neitei daw nga shim ïa ka kabu na ka jingshakri ïa ka sorkar, kwah u shakri ïa u paidbah. Government servant, public servant. Te sa kawei ka jingeh kaba ong u MDC neitei Mawhati ruh u em ha ka border area. Da tip bha u ïa ka jingeh ïa ka border. Nga wa da ka da bun sai sma kan duli i shirta da i mi. Da ïoh ka jingeh ïa ka border. Ho, ka boundary issue ym toh ko ïa u leh samen. Ba toh ïa ka state level haduh central level u solve ïa ka problem. Hynrei lada i em shitai tip i. Ka shongsuk shongsaiñ hapdeng border em kam ha ko. Lada mem shongsuk shongsaiñ hei wan te ka roi ka par. Na kata ka daw kawei ka issue wat kan nga wan em sha kata ka thaiñ wa o ban rai ïa kata ka roi ka par. Thmu lane kata ka, kita ki aims and objectives ka ma, ka thong ïong kane ka sorkar ko man katni. Ong ki u wai u mooyong hadien katto katne bnai, hadien ynru bnai. Ho, nu di ong wa katkam man katni, wai ki ïa u mooyong. Hynrei ko sngewsih to ong ïa phi to, wai ki duh ne bynta ki high level. Sngewbha rah kti lada em na pyrdi ïong phi ki u man ki high level. Ka jingsngewsih ko khrew tam ne bynta ka jaitbru ka ïong nga ka ïong phi to. Kane to kawa em ha pyrdi ka jingma. Wa ïa ka jaitbru ko maya, ïa ka jaitbru ko tip bru ko tip Blai, ïa ka jaitbru ko tip kur ko tip kha. Da pyrchang ïa ka u phiah ha kita ki high level wa ki low level. Kane man ko ka ïa ko sngewsih, man u dak, man ko ka dak ka chin, ko sih bha, ne bynta ka lawei ïong ka ri ka jaitbru ïong. Sha ïong phi ka Congress hapoh ka Nartiang. Ha ka wa khadduh ïoh phi ïa une u riew rangbah wa kloi u kit u bah ïa ka Nartiang constituency bad ïa ka district bad ka state hi baroh kawei. Nyngkong balei nga rung sha ka party Congress. Na ka ïa ka daw nga psiah sha ka party Congress. Ha u snem 2018 ka party NPP hapoh jingïalang jong Master Conrad Sangma ba long Myntri Rangbah ba don burom jong ngi. U la ong jied ïa ka party NPP ngan pynkylla. I will change, I will transform. U la ong. Phew se. Ynda la wan ha ka bor u la buh ïa ka state jong ngi ha ka jingma, ha ka jingsir. Ki paidbah mynta ki la ïam, ki la duh jingkyrmen. Namar ba kat shaba phai ym don ka lynti, ka la kah dum ka downfall jong ka state economy, ka jinghiar arsuk jong ka ïoh ka kot jong ka state jong ngi. Haduh ba ki riew saiñ pyrkhat ki ong ba ka state Meghalaya mynta ka la don ha ka jingma. Ngi lah ban duh ïa shibun ka bynta ki hok jong u paidbah. Ha ka khaïi ka pateng ka jinghiar arsuk. Ha ka pule ka puthi ngi la hiar arsuk. Ha ka shongsuk ka shongsaiñ ngi la hiar arsuk. Ym don jingkyrmen. Na kata ka daw nga ïohi ba ban pynim ïa ka state jong ngi, ban pynim ïa ka district, ïa ka Nartiang constituency, sa tang kawei ka lad. Kata ka dei ban pynwan biang ïa ka Congress ha ka bor ha u 2023. Sngewbha ïa. I kaba kam san ngut ki bru ki officer kiba leh na ka Congress. Ïa buh kot buh sla ki sru ma emlang. Sa sarong ong ma emlang wa nyngkong duh ïoh ki kot clear. Kiwi hadien ni nang phone nang pem lait kate chiwan kate pulai ni bhai leh. em ki jingbondor lane bym bait wan wan. Em kiwa shim loan, em kiwa em ki record kim bak. Une ki record kawa khuid. Ïoh ïa phi wa na ka 60 seat kawa set up candidate hi. Dok ni don hi u tymmen basan haduh ni. Em ki officer, em ki pulit, em ki IAS kiwa leh ni, em ki engineer, ki doctors kiwa leh ni. Hynrei em wi lo tymmen basan. Ïa leh kamte ïoh phi ha kani ka man kani ka BJP. Ka BJP la pait phi u president yong ka ri India la u RSS. U prime minister u RSS. Ki minister waroh lym toh RSS man minister. Ki governor waroh ki RSS. Ki vice chancellor hawa em kylleng kylleng ki university ki RSS. Kiwi ki party ki RSS kiwa kreh kam niam yong Hindu ha kylleng kylleng. Kiwi kiwi ki party hoi hi u klam politics ha ka niam leh ki RSS. Ki Muslim mynta pait phi ki party ki Muslim League em ko. Kylleng kylleng kiwi kiwi ki jait bru hoi u klam. Ha? Ki kam ki bru niam hoi u ïa shim bynta. Hynrei i ki Khristan ong ki hoi u discuss ïa pia ka niam. Ha ka ïap ka im hoi. Kiwi kiwi hoi im hoi. Ite daw ong ïa phi wa da toh i por ki yong i katni man da ïoh phi. Nga da ïoh ka juk ka katni. Da duna ka jingshaniah ha ka party. Ba bun ka party i leh duna ka jingshaniah. I ba i leh rap heh rap heh sah thied sah thied. Man president yong ka party dor 15 lak. Man secretary yong ka party nga da em wi u president ma ri join u paralok ma ïa bha. Dang pynbait ka program. Hadien ar sngi da resign, ïa leh resign. Oh, wa thied ko ïa nga da ka Bolero. Ite daw ka join company ka juk ko kani ite daw ïoh wa ka loyalty ïa ka yung ka sem. Ka loyalty ïa ka party, ka loyalty ïa ka jaitbru, em ka ka jingïatoh. Tu sngi dang wan meeting ah, dang ong ah, teng teng nga u pyrkhat ah ïa ka state ka yong i, em ka jingsñiaw khia ka wa khro. Mi phi mutdur wa 41% na ki nongshong shnong yong i man ki man bei ki wa ong ki single mother. Ki khon em, u pa em. 41%. Mut ha ka 100 yung, 41 yung ki man bei. To em duh ki khon hi, u pa em. Ka man bei, ka bei ka wa kit ïa ki khon. Ite daw man i bru ki wa duh. 42%. 42% ki nongshong shnong ki yong i. To ka bei ka wa bsa ïa ka yung ka sem. Teng teng u pa em hi tang em kam em jam ka bei ko bsa ïa ki khon. 46% ki nongshong shnong ki yong i ki khynnah ka ro yong i ki ïoh kurim. Hapoh 20 snem. Hapoh 20 snem ki ïoh kurim. 46% ne ki ïoh kurim. To ki wa dang khynnah hapoh 20 snem. Ïa leh man kate nang hiar nang hiar nang duh nang duh. Ka wa man katni da ïoh phi ni por da dep. Wa kani ka sorkar ka wa katni da hiar ka tip ka stad. Ka ïa leh ki mynshuwa ka kiad ka wa 20 tyngka shi klong lane ka wa 50 tyngka shi klong. Katni da pynkui ki kat double. Ka kiad. Nga dang khana puro mini da dep u lai function hapai hata hapoh Polo. Wan uwi paralok, ym to paralok u buaid. Nga man da dep function klam ong u lai, chwa ku kari. Tip nga tok tok tok. Ama pala, mi u MP no, ma ha ma MP. Ade hap im sehni 200. Ngai leh ma. Ong ïoh thied shi klong ni tai na restaurant. Te, ïa leh sang 200, 100 da dap ong. Ong chen eh, 100 i por Congress katni da ku 200. Ka jingskhiat ite ym to re wa, skhiat kate. To ong ïa leh, ong ñium katni lem em ka skhiat. Ym ïoh tulop ïa kine ki bru. Ka Mawïong leh direct sha Qatar. Ka Deiñ leh direct sha Qatar. Ka Mawshuni leh direct sha Qatar. Ki kam sorkar ki nonghikai ym ïoh tulop de. Sa tu ka kiad dang hi wa dang ïoh tulop ki nongkreh kam sorkar ite daw pynku ki da ka dor. Kattan baroh shi katto ka India tip ïa ka kam ka Meghalaya tip ïa ka kam ka state lane ka hub of education. Ka jingnang ka jingstad waroh ki bru na North East, na poh Nagaland, na Mizoram, na Tripura, na Assam, wan pule puthi ki hapoh Meghalaya. Naduh ki por phareng, Na Bangladesh, na Bhutan, na Thailand, wan pure ki hapoh Meghalaya. Ha ka jingsynshar yong kani ka Congress, ka sorkar kani. Hadien ba ïeh ka Congress ka jingsynshar yong ka sorkar kani. Waroh kini ki skur da hiar dor, ka pure ka puthi. Kani da ryngkat dor wa ïoh ka Bihar. Kamon leh ki, katto pynman noh ki ka Meghalaya, a hub of gambling. Ka thaw khlieh, thaw ïa khalai noh ki, thaw ïa khlieh. Da ïoh phi da pass ki ka aiñ. Te mut na ka hub of education, na ka thaw yong ka pure ka puthi. Ïoh pynman noh ïa ka thaw ka ïa khlieh. Ka thaw ka gambling da pass ki ka act. Ni da dep. Cha ei ka lawei, chi wan ka lawei ka yong i. Ka lawei ki khon ki yong nga yong phi. La kani ka sorkar ne ka ïoh bor biang ka sa shisien. Ïoh bor shisien. Ka education, ka nang ka stad, ka pure ka puthi. Nang hiar, nang hiar dor. La hiar ka pure puthi, hiar ka long bru ka man bru. Hiar ka pure puthi, hiar ka niam ka rukom. Nang jor ka ïa khlieh, ka ïa khlieh chi wan ka lawei ka yong i. Ong kim shah ïa ki bru yong i ïa khlieh, ïa leh em shah ïa ki bru khlieh. Ka man kani wan da lai phi miet miet, ki wan stur da khang tang dai ki nadien nadien. To mong to. Lai phi kylleng kylleng ki stur khmat da khang, dai nadien nadien. Ka khalai leh ju leh ki ka ju hi. Mem pyrkhat ki ïa ka future yong ki bru ka yong i. Mem pyrkhat ki ïa ka lawei yong ki khon ka yong i. Kwah ki u thep hei jingmut jingpyrkhat yong ki khon yong i dei jingïakhlieh. Nga nga don ha ka constituency kaba ngi mad jingeh. Nga hap ban ïaleh bad ka Assam man la ka por. Kane ka sorkar jong ngi kam ju pynsngap, kam ju pynthiah. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia hangne ha border jong ngi. Dang ha kine ki sngi, ki bnai, kine ki taïew kiba la dep, lai ngut ki samla ki shah kem na ka shnong Samuda. Nga la phone ïa u Ma Lahkmen Rymbui, Home Minister. Nga la ong ïa u ba dei ban transfer noh ïa ka case na Assam sha Meghalaya. U ong ba ym don aiñ, u ong. Ym lah ban transfer. Te nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi mynta ka sngi ba ngi la ïoh ban bail ïa ki bad lashai ka sngi ban pyllait noh ïa ki na poh Hamren District Jail. Ki paidbah jong ngi hangtei ki mad jingeh man la ka por. Ka skim na Meghalaya ym don, na Assam ka wan ka skim. Lada phi rah tang iwei development iba rit ruh phim ïoh namar ba ka Assam kam ailad. Ki paidbah nongshong shnong ba ïeit, kane ka sorkar kaba mynta ka pynbeit ïa ngi. Conrad Sangma u ong ba ngin pynbeit noh ïa u pud u sam. Hynrei ngeit ki paidbah kan ym poi shano shano. Kine baroh kine ki buit tuh jong ka sorkar ban kamai spah. Hangtei hapoh Khanapara, ka jaka jong ngi da ki phew hajar square feet da ki lak ngi la duh mynta. Namar ba ka don ka jingïadei bad kane ka sorkar ban kamai pisa, ban shim pisa na ka Assam, ban thied pat ïa ki briew ka jong ngi ha ka por election. Ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban wan ha kane ka por ban pynsngewthuh ïa phi. Kum u ong i ma Nehemiah ne, ba kane ka constituency nga lah ban ong ba u nongmihkhmat jong phi u dei uba riewspah tam bad ka pisa ka bun tam hangne. Kumno ngin leh? I ma Emlang u dei tang u officer. U ma Emlang u dei tang u officer. Nga ngeit un ym don spah kumba don u ma Sniawbhalang. Um don don spah kumba don u ma Sniawbhalang. Kine ki heh spah ki wan ha ka por election, ki ai ïa phi da ka pisa. Phi donkam katno ha ka por election phin ïoh. Hynrei san snem phin long mraw. Paidbah ba ïeit.